Malaysia Shanghai ki kubor na po Washington ki yathu bahakani kenti bamenta ling baka jing pentep jong kita nak wat benia jong kai United States laong baka China kalaban penmi bat pendon kam ye ki drone ki bastet tam lai syak ban ya kastur jing sawa ki kubor ki ong ba ye ki te ki drone ka China kalaban pendon kam naga banta ban sentiat ban lej pedro ye ka jinglong jingman jong ki jaka ki baka temu ban le AA ia kan nilai atho dekat National Geospatial Intelligence Agency hanrai dan pat ki baong pat laban pentikna ia ketiga kubor lakalong em ke badai nabar haga khandai tarik jung nailar jung snam balale layu I artillery ki rocket WZ-8 balapan her ringkat bat kita ki drone bat balapan her dekat China ku balai spa 100 mile na Shanghai ia kan ke Amerika laong baka People's Liberation Army PLA jengka China kaladep ban wan rak lupa yakum kita ki jai drone ki ban pet je ke jinglong jingman hakabaya dei bat ka Taiwan bat la pentep ro ye kete da keyboard ki ban apa ki la lej ban le ye kani namar ka jinga dei kam bat ka Taiwan hakabaya dei bat ka kam pen mi drones ka China ka FBI hakani gisni baladep kala kemno yu dak Douglas te zera ubarang don arpuis nem karta ubalong ru udik hot benia jong katrat Air National Guard jong ka Amerika halor ka jing pelaj tu jong ye ki kot kisla bat ka jing don kam jong ka Amerika bat laong bakate ka jing le jong kala penhiar dor ye ka United States hakmat ka perthei bro ka way